Kajingkran uksembut mitirang ba badikmi yakatnat pludi roads ka sorkar jala uba perstun tensong ba kinong mikmat na kajala kikoloi ban rabul bat bandem ko siyo hakmat kinong ilam ka sorkar India na kabenta kajala Meghalaya kalasya kan tho kala haka new trap youth council HYC kabala kado kum kani kajingkran kapin po dor palan habakran sigilat thai kubor hakna ophai singi ka arwar tari kulan kod arjar pusan uba roy ku parson rem presiden ulong bakum kajala ka don kam ya ka jingrap na ka sorkar pedeng bat ka donru ya ka hok ban yo ya ki skim ba per henry ban poi shadu uput ban kren kumba usumbut mitrang ba kajala unkren kalong ka bomla ban pedang satya kum unong song snong bat kum kinong song snong jo kajala ka jongi habang i ya kani ka jingkren jong isembut menteri rang ba baning kong e ngimla klem da pen pau ya ka jing sngoram ba kum kajala ngi penmi ya kini kinong mi khmat ki jongi ki bo kloi lane ki bo ong ki ba penmi ki kentien ba ki kloi ban let ban pan ya kata lane ban dem kho siu ban pendem ya la ka jong khli bat ban ra ya kabul hang tie pot Delhi khmat ki he sarkar la ka long ki officer la ka long ki minister ki bodon hang tie pot Delhi ka jingkli ka long ba bale kum ga jala ngi da don kam ban hiar syaduk kata ka kerdan kabaki nomi khmat ki jongi ki hab ban ra da kabul bat ban pendem ya la ka jong ka khli ban dem kho siu khmat jong ka sarkar India na ka benta ki jing don kam jong ka jala ka jongi hoi ngi so thu kum ka jala ngi don kam me ka jing arab na ka sarkar pedeng ngi don ru ki hok bangi de ban yo kum ka jala na ka sarkar pedeng la ka long ki taxes ki ba fair ki jing a jing arab ki ba fair ndre ban poi hadu uput baki nong yalam ki jongi ki nomi khmat ki jongi kin penmi ki kentien baki kloi ban let ban krong lane ban dem kho siu hang ti Delhi kalong ke ka bangim la ban pediang kum keseng da ka baburam ya iba prestun kum urang ba jong ka jat benriu ngim kwa ngi sngo ban ong ba kini ki kentin ki jingkren ki jong i kum unong mi khmat jong ka jala kilong ki bangim la ban pediang ka jingkeli ka bangi kwa ban keli ka sorka ba balai tat hadu kani khlip mat ka bamenta ka jala ka jongi kamla ban long self sufficient ngimla ban penmi lane ban penmi ya ka khajna na ladi daladi hatu ka diga jing pulut phut jong ka sarkar jala ka jongi lengba ki kita jing pulut phut ki ba fair lani ngipet ya ki CAG report na usnam ki ba ka CAG ka wanra ki ong ba ka jala Meghalaya ki department ki ba fair jong ka jala Meghalaya ki don shibun kita ki leakages of revenue ka jing bombyang ka rukom lum yu khajna jenla da bangi biang karukom lum yu khajana kum gajala ka jongi kan long self sufficient ngim don kam ban le krong nang tin pot Delhi don kam bangin dadlei ong bandem kinong nong mi khmat ki jongi kin don kam bandem kho siu hakmat jong ki minister jong ka central government lane hakmat jong ki officer jong ka central government kum gajala hatungin so sarong bagi nong mi khmat ki jongi kin hab ban le ra e kata kabul hangte pot Delhi ban ong ai ka jing rap yangi kum gajala ngam thrai undon uwiru unong shong snong jong gajala uban ngau tenan ba kinong mi khmat ki bangingi la jiet kinlong penban kita kinong krong ki ban le pot Delhi hatu kanom long ka jing syakran lari ki national media kin yo i yakum kini ki jingkren ki bau deputy CM jong ka jala ka jongi unong banga kloi ban le ban krong se Delhi na kamta ka jala ka jongi kanlong ke ka ban ile ran bat ka ban penja buram ya ka jala ka jongi nakaliang jong ka seng so ban ong ba jenla da ka sarkar ka jongi hoi ngiyo i ki project ki ba fair dang hakini dang menin ga sngi haka sngi ka ba ka jala ka rakhi ka jingdap sunflies nam mangiyo ela ka jong ka jala menteri rang ba ujongi wanra ya ka project hang te po new shilo bantei ya kata ka administrative building lani ka secretariat bat kiwe ki haka ba ka jing pulut kin poi de ki khasan khan 1000 crore ki la ro ban poi de ki 4000 crore ka jingkli ka long na eyo ne ka pisa hatu kinang simlun kinang sim ya karam nrei haka jingpet ka jongi pan iba jenla da ba ki department ki ba fair jenla da ba ka sarkar ka pentri kam hok ya ka pisa ka bami na ka jala ka jongi kan shu ai jingken ye pi ke revenue ki bami na ki department ki ba fair kapnu ki wan cha ka sarkar bat kapnu ki let kita ki high level ngitep bahaya kata jenla da ba kata ka pisa ka belet ki high level ki bangi kren na ka por ka wan bet syaka pelatengka jongka jala ka jongi nginom da don kam ban dalet ban krong na pot Delhi mdei tangkata lada fipet ya ka jing pelut jong ka sarkar ka bumenta ki don de ki spa angut ki consultant ki ba ka sarkar ka pentri kam hak ni ka jala ka jongi lada tang silak tengka uwe u consultant ki siu kaumut bah ka shibnai ki hak ban pelut da ka kror tengka
Barak kesis ngam daki pokrur tengka. But kajingkali kalong babali don kam banwan ra di ke consultant apa. Hatung imdon di kibri ulajong lani ki officer ki badan hagi department ki ba fair kimla sebentre kata ka kam ka baki consultant ki tre. But jen ladang ngim pen sarwa kaya ke ni ka pokrur tengka ke sisnam ngila ban pendon kam ya kata ka pisah hagi wei pat kiliang. Tena kaliang jo kaseng ndei tak taru ngi sauthur ko mga oi fi ka leakages of revenue kajing bomla jong ki department ki fair ban lum yo khajna kumba dei ban lum kawan ra ya kajing du nong ya kajing du na pisa ha ka jala ka jongi bat kani pat ka pelong yo deputy CM le si ban jubab namar kila abun ki jing keno ba kum ka jala ngi du na pisa de halor kata konong rim mangi hak ban le ban krong na saba ban krong na Delhi ban pan ban le ban bat la ka jong ki kiti ban ong ai yang ni jeram dika jingkan tu nak liang kaseng yau deputy CM ya ka sarkar ka jongi ya kinomi khmat ki jongi kalong ba tung ini pelong ya ka jala ka jongi kata ka jala kabala ban pendap ya ladi daladi bat nginomlong ru kata ka jala ka bam hati ka bakit kulai na bun sin hingi yo i bakum ka jala ka jingduna ka jingyo ki dunan re ki jing pulut pat kilong syaba palak liang komong fi tang kata ka jing pulut nam taki consultant daki pokrur hakasisnam kajing pelut nam taki co-chairman ki vice chairman ki chairman jong ki board ki ba fair MLA u bala long lepa u MLA u la yo lepa lau jong tulap u bat sa ki chairman jong ki board ki ba fair u simpisa nang taru kajing pelut ya u ka poi dikilak tengka ndei tang kata ki brio ki bala rem ka election ki brio jong ki party ki ba fair tang ban wanra ya kata ka banom kata lenengem tep hakono kodur ka political convenience ka jong ki hak banthong ki co chairman ki vice chairman ki ba fair hak ba ka pisa jong pat ba lapen sarwakai da ki pokrur ba di ki spa krur hak sisnam tila da kata ka pisa bro khat kawan syaka plating ka jong upat ba lan syaka plating ka jong sarkar ngam try bangin da don kam ba deputy CM u jongi lan chief minister u jongi undon kam man rabul sa Delhi ngam tarai kan don ka weru ka jala ngam tep hado mentang ngam pat GE kum kata ka statement ka bami na unu minister jong kanu ka jala ka uban ong hado uniu put bang ngakloi ban dem kho siu ngakloi ban pendam ya la ka jong ka khli ban ra ya ka bul sa Delhi ban yo e ki jingaram ti kani kalong ka ike ka bana kaliang jong ka seng ngim sola ban pediang ngim sungo ban penpau ya ka ike bangi ngi so na mangi so le ran kum kinong shong snong mdei tang kum no elam jong ka seng mdei tong kum ka seng HYC henre kum unong shong snong jong ka jala habangi yo i ya kinong mi ikhmat ki jongi ki bangi ngi la jit ban pet ya ka baha ka miat jong ka jala ndrei lada kum kini ki kentien ki mi na kinong elam la ne kinong mi ikhmat ki jongi kalong ka ike ka ba pen le ran ka ba penjak buram yangi kum kinong shong snong bat lada kum kini ki statement lani ki kentien ki nang mi na try ka kata ka buram ka jongi kum ka jala kan hiar sang thang thia pot Dali aja ka bangin yo le si ka hok ka bangin dei ban yo ru kindale akhnang ban ong bawan pendam la ka jong ka khli wan ra et qabul lane krong lane dem kho si ngin sa ai ka ba pipan kata ru le si kala banlong bat ka jingkali bat ka wiru ka bangi kwa ban penpa bale si ya menta dhoi ka political situation ku makalong menta hangni ka don ka NPP ka BJP ha central ka don ka BJP resi kata ka jingya dei lock jong ka NPP harengkat ba ka BJP kalong ka besuk ya kani ka sarkar ko menta banyo ya kita gijingerap ki ba fair na ka sarkar India ngi so thuru ba balei ka hakano ka balei ba ka jala ka jongi kinong elam ki jongi ki yo ek jingerap ba fair ne hakawi ka singi jenlada kan poi ka por pat bahas central kan don da kawi ka sarkar hangni kan don da kawi ka party ka bailam ka sarkar hangti central kan don da kawi ka party ka bailam da ka sarkar hatu hakum ka ta ka poru ngin khmi lenti bangin dang yo ek jingerap ki ba fair ni am nang ti te hakum kata kapur lada mentang imla ban thau ya kilat kilenti bangin long self sufficient lani ngin pendam ya ladi daladi hatu kan nombu jing e pat yangi kum gajalahi baro khoi ngiyo iya to project ka bau CM menin ka singi ula penpena tang bente ya ka secretariat kan poi kumba khat syajar syaspa prafu prakrur tingka ka bisa bat namta kiwei pat ki office kan poi kumba khat san hajar krur tingka ka jingkali kalong kan wan e kata ka bisa usiam menin uklam keren ka pisakan wan e ngiklem yo i bat ngimtip hiru kata ka pisakan wan e nekat kum ka jing sautu ka jongi pat ngila dep ban penpau ya kani hagi por ki bela le ru keladon ka jing keren ka boong ba ka jala me halia satangkat nu kan sangam da kiram ki ba ka sarkar ka sim le si kani ka pisa ka balwan ban te kani ka ya ki project ki ba fair po New Shillong Township ru kinde kiram
Kajing keli kalong ba tang mentaru ka sarkar ka ban siu de ki 1000 crore tang ka interest. Nani de ki 4 crore ka interest. Tilada shim me kata karam. Un kan poi ka por hoi phi ka sarkar ka bayalam de NPP le se ka nomdon shu usnam banwan. Kinomi ikmat ki jongi ki badan mental le se ki nomdon shu. Te manu ban kit ya kajing kli ka por ka bangi ha ban siu pat ya kani karam. Kumangi le ekren na ka por hoi nakaliang jong CM uong ba kimdei karam kamdei ka loan kadai ka grant ka baka sarkar ka ay ka interest free loan ba kum ta ter ka bangi haban siu dela da ka dei makna ka interest free loan na ne ka grant ka loan ka kumnu ru sisin ka sngi hi haban siu ka loan la da ka dei karam ka umut bangi haban siu te ka jing ba khli kan dei hi ya ka pateng ka bansawan ken dei hi opat ba nong shong jong ka jala ka jongi ti habai dei begini ki project ki ba fair ki ba menteri rang ba menin ula keren Tiha kawi kaliang iyo ipat ya kajing keren jong sembut menteri rang ba ubuong bangi hak ban lej ban rabul sa Delhi kini ki ki wan ra ru ya kajing mut dur kajing perkat ka jong ikum kinong snong ba kai ka ba kani sarkar ka kaya le ban nom pen i so pat ba namara kawi kaliang menteri rang ba uong ba wan ra ki project ki ba dor ki 1000 crore kawi pat kaliang di petisi am uong bangi kloi ban lej pan jingarap nang tin po Delhi ti kilong ki bom syai ringi so thu tang kawe ba lada kini ki ai beteng nang ni syakmat ladang imla si sya ban pelong self sufficient lane ban yarap ya ladi ka jing e kan bu yang ikum kinong snong nang ni syakmat Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.